KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jompi Kalong ka jing sarong ka bakhraw hadu kata-kata ya ka jilla baro ka wei hadin ma ka Margaret Pathau kalayo khur hadu South Liki takma na ka lumpung ya khonkti ya ka balatip kum ka 44th National Arm Wrestling Championship RR ka balalong Hakachi Boli Indo Stadium Hyderabad Hagajingwan pai sala ka jilla ya ka kong Margaret la priang ngobha de ka dorbar snong umsning ka sengkenthai umsning pelun ka sengkenthai umsning proper B bat ko umsning sport social and cultural club Hagani ka snina sakilang ru do rangba snong jong ka snong umsning proper B uba Rocky Marwen u chairman jong ka umsning town dorbar uba Rocky Kella uba deiru ukurim jong ka kong Margaret Pathau ka president jong ka sengkenthai umsning pelun ka kong Bernadette Karnayor u president jong ka umsning sport social and cultural club uba R Kella bat kiwei Nado pangami na iya long kami jong ka proper umsing proper B ke jong ni bat pelun ni berak away ringkat I rong ba snong badan rong bat secretary chairman jong ka snong tang umsing ni berak away kumsyam lai eno yang la dan ringkat bat ngalado bangami na iya lawan ban ai kitien jingker ku ke do bat ki song yang bangan yo antendang kam kanti kale kawan dia ado bangami kan no dapat jiso men bakra bo blame sham le no ila koi sok chete bat ila koi ka jaka ka piang nila yale stem baro ki khat prangot ki nom yale kai nila yo ban man ra khat pra tli ki medals kata balong khat koi tli ki gold light tli ki silver bat south tli ki bronze tiang ai ka buram ya ka sidong hi barok away bagi la le bahaya nga bat nga songo ya ublay bawla yala plenty hado kan ko bangan pasok tiang adon ru balong ba ngila shajet na menta ban le kazan na menta ko world hatter ki kanlang organize September tiang nga sukapat ya kasakar ki kan yarap yang sports player kan ki badan ki department bat kumingi ki ba tre kam jang nong naka sports department ki yarap ba ki bay visa ki yarap ya ka finance ko ki na kan chim mentapat na ka benta ka world championship ka ban we khati ma lalit da jingkemen bat mentaru ilawan jingkemen hai bai lawara ya ka ko purum ya kani snong jungi hi blokaway dan nak liang jungi ke umsing sport angkal suap tong ni ai ngi so sarong pa laura ai ko prom ya tung jungi wat laura lu ya ko prom jong da jalahi Broadway bat hantam ya kari pakajat ni jungi Broadway nomor ba ide kolong kami jong sunong jungi bat ni kemen bakasaka jing nilek ka jing thi ko laura nong ko prom ba kinang kiu supan lagi wei pat kitingil kai ko bakin apa ile tung jitip tingi kolong ba kin hap ani kun bat siwe jakapat dan nakaliam tingi klub ni ai sim epi bat ni ku kodo epi bo blay unda smar epi konang ai kata bor ke ba kot bakya yang buram jungi ikong Margaret Pathau namta ga jing job ni mas ngo ngam la shi ban batai kata ga jing kemen shisha bat ka bakrau ngai ku blay ru Lang ba sinong jangi baru ti marwen badan lang ba ni baju ay min simingi kilong kumi na kapor sa kapor kading do ki ay min simingi na kapor asan do kata te kaptam ya ikong Margaret Pathau bat layo kat kini ki takma sian ngam koi kat khat mo ha to gasni ba swab kimi nyelawan ing jongki bat ay ga jingker ku kerdo bat ay kin ay min simingi selain hang ada kesin bandingkong bang ale ing jongki bang ai ka tu ngada ha kapor bang apat ya kan ka kum presiden jo Pak Muslim secretary pelun dan pak pinjak le punta kalau long dan jing le ranje ngamum nang dang ka kesin bandingkong ndre kila ra sisa jing jo ka krau hat kesini mas i kong inga kok bang isong meeting kalau kedek ka mesim ngam nang syuk ban kera kedek sisa ina pemen ta tek blesi bongkong kan di fish kan nanti sebab kita priang itu di
dok ini jadi ai mesin doi pat lale shisha ka kum bagi kermen kalau shisha pat ni kum bagi kermen kalau shisha kum ka buram shisha ka bakrau ba mangi kim kilong kumi kum kalong kumi ka baladon lagi kin kiti la kayin kesam shisha ngai i pidan shisha ka mesin kani hide ka wei ka ba ai mesin ya ki para long kumi ki badon ka sap ka phom ka sap ka talan khamtam kumi kini jing lek kai wala da jing lek kai ki lese bun ki bam tip ma ki bam kadi jing lek kai ka balong ki indoor game rei hakani ka por bade ke kum hakini ki sngi ki bam ta bun ki bru ki la ele kunno ban itu ki beran ki sap ki khom ban pen pau sha hakmat shaprang ya kita disap ka pidon te kum kan sar wa bahana ta ki lok mi baro ko wei amdei tang kum sning pelun jungi henrei wat ka district ribhoi jungi baro ko wei bat ka state Meghalaya jungi baro ko wei nang bagi new e kenya kita disap ki bagi long kumi pidon te ai play ngamla le ai play i ba ro pi galai bade ro chairman jo ka sning town dorba ma i de ro i lok jungi habi de ko por ba dan shisha ka min sim bat ai min sim kadi ai sim jungi kadi ka wei kum ulong pa mo bat ino eki kun kiti ban hapet eki mesem lada pa dan kata ka min sim ban ai min sim i le se ma i mla ban yeng ban in ma ai ban lech seta yo i ro kala kalenti ban lech seta sarang ni so komen ma ikong ha ka jinglong long kami ke jongi kum ka kami ko pet ka yin ka sem ki kun kiti ban penbit pendiang ya ka yin ka sem andre ila shim ya ka ni ka sinjam la bun sin ila lek ban shim ban ka ban ya kun ban mi khmat na ka state ka jongi sha ka national level bat sadu sha international level ke kong sai sin pan ka dei ka buram ka bakrao ya ka shnong ya ka district bat ya ka jillah ibro ko wei yang ai ka blei pi ko ka jing job ka jong pi ka dei ka jing job ka jong ni ida dokumen si ka dei hakani ka ski kan dei ka ski ka ba ni sodak ka jing dokumen ka bakrao bat kadai hiru kasgi ka ba ka umsning hiboro ko wei ka district hiboro ko wei ka jelah hiboro ko wei niyo ya ka buram ka bakrao ha ka ba ikong Margaret ilami na kani ka shnong ban lek mi khmat na ka jelah shakati ka championship tournament arm wrestling bat ha ka jingya inti ka jongi ha ka jingya khun ka jongi ni smok men shikadei bani i ha banyo iki khubor bani i iki hati news channel baka jinge kun na jongi ilawan ra ya ka nam ka buram ya ka ba jok tamak siar habun ki benta jong ngani ka jinge kun de banom perslam ya ka por nga ai kublei bad na ai ka jing kublei ya ikong Margaret ba ilala syaban jok ya kani ka jinge kun bad ha ka ju ka poru ba nuan ra ya ka nam ka buram ya ka ri ka jongi bad ya ka jelah ibro Imi menakan dia hanya terik benai mi, tinggi wan pai mentak si, bade kendai terik wujud. Kejengiak nanti jengi kelalong kam jenjam mentau senen memba, ketiket imi ada ke direct train. Tiga jengiak nanti jengi kelong banyak banyak train lai miat lai si, te nang tu kedai break journey miap hera Delhi, na Delhi pan miap kan biang sadak kau ke train, miap syam si miat si ke train. Kada poi shate ki kana ro kita ya telon dan ro ki kana ki badan pedang ki jingpang ka ba mi de ba ka ba ka sim beneng ti ki ba yo jing penhiar i ti kan ne kan gala tan no e ka bo jing nang ya kai pat la ka taru hi ba ye poi shate pat ngi la long la kham yo bor yo arsi garas hadin nam tu ngi kala de ka bor thau ye le kai pat la dos arterik ye le kai ar lai sam terik kot ke jingi lekai tiga jingi lekai jingi ru kalau namal masin sedang ya ka game ke jongi dai nim juyo reste ya bam bam step shko beje kemot nim dan lunch nim dan dinner hado kat ar beje men miet ke jingi lekai ke kot ti masin sedang ka weight category jingi kemot da ka dai ka weight 60 70 80 kemot kin miet ho te baka sedang kat lo beje ni hap up yang tu Teka shanjing ek kini ki players kumno bangin namangin dan break dan kataka lunch break na kanu banu ka por ke no ka continue teka ke dei hang tu ki kana ki nong yele ka ki at least ni ki ka hiam no ka por ka jok ki kanya por ba yele ka
60 kg senior kawik lejong ngayo tamaksia ka left ka ketika man ti ngayo le ru ya kan ka master weight category ka mani ngayo gold hi hadin pat ngayo le ya ka right na ka senior weight hi category kata te ka right te ka badai ba tolong gumnu ru de ben job ben namal mentau usnan kadang mi ka left te ka ngayle na ka master category ru ka right hi te ngayo goal hi te ngaya khun ru ya ka champion of champion jeki women's ngayo banyo khun shipun ki states hi badai ki gold medalist na ki weight category ba phe kani kadai kanam jeng ke jingla do jeng ki kenthai ba strongest woman ring awan ba ara kani longa remno Kerala state Kerala Tiang khamlo ya le kashu jinga le chimbanta jingi ki gold medalist bat ki silver sha select na mentaban present ya ko world dia world championship ko bandong ha Turkey dia don hi ki kena ya le ka ki badai ki police department ki badai na police department ki la yo assurance ba kin yo ya rapti kom UCMEAA ula ai ka assurance ki ba on sponsor dia don pat ki kena ya le ka ki bam de kin ki ba trikam ni jong ki bam de ka no department ti mission jing e ko mi ki tu kan ban ya le ka na ma de le ya le ka ste ki bendang ka sponsor ba be te ti ko men ha kan ni bang le ya le ka sponsor hi lok jonga ya nga ba le ka sharu min ya ti hadin ka tu kan ka sports department ka sa sanction on da bangi lawan ka shem jing e kan ba kan sanction on da bangi lawan kan ki di ban sanction shwa bangi le ya le ka katai ka ba pelong ni bandu jing kermente lada nimdo ni na la de hi ka e kan ni chimenta shabari asu thu ya la de bang long ka wai long ka me ka ba mi khmat mo ya ka shinong hi ya ka rekasi bro ka wai tinga kan turu ya ki we long ka me lada ki don ki nu ki long ka me ki bala judan ka no discipline ke jinya le kai ku jam ki kala balong indoor game na ka outdoor game haba ublay u ay ka sap ki kimde ken man pele no ay namar ba kum ngaru abang am pele no ay ya ka por haba ublay la ay ka sap no pendon kam ho e ka te adu mentang la dan kon lai mo ru nang la kai man yo e ka ne ka kusnam tinga kermen ru na unta ki we ki long kemia la da kinum do jing kermen la da ki don kanu ka sap ong football ong carom board ong kanu ka sap ka ba ki dan kin ni shakmat ken man pen iya la ka sap kanang ba kari bar ka jai pendiri jeni kan long ka ba pawin ngin long kita ki long kemi ki ba pen i kan pangi de ki long kemi ki ba treshitam pon ra buram ya ka jela jeni ka shnong jeni barawi din na lang jong aro na haji de mat ki sport activities ngaro am simba kam tam ne ya i long jong amo Namar ba ngaru ila de nga sotu maro ngaru ade sport person tang mga de haka sport haka de para kabanta juga football tingi de haka group de individual de namar ba nga ya de ngala de sport person nantu mencoba dang samla hatu kat bangala ba mentang de namar dalong amju penduk jekermen kamtam ne ba habami ni na yin na ai men sembe yaki menakani bi wan ceremony aru menakani bi sajid mandek international ceremony aru ngatrisitom yala de naga bangali wa donation keleng banyo ba indio mandek simenta sisin ha katega international namar ba mangi mentah mangi lakit ikam noyalam ngisi kam ba kikun samla jani kide mandek kai ba ha state level na state level ni on le ka pin sajid aka national Naka national level pinsa sajid dele bah hak international. Teka international kala delpa ka lifetime jong uno participant. Tenga dapat disokmen bayi long jonga apa ya international level aka first man mental second. Ila banle biang lada ka state government ka full sponsor i banle i kun ya ka world championship ka banong Turki. Bat nga airu ka ai men sibro ya ki para lok bi kham tam le ki kenthai
ba kimdei bandu jikerman ha ding kimdei bandu kanono jikerman ha ba kidan kasap ka phong ka talen nama teng gilong kmi ha ka por ba kidang samla kidan la ka chok kasap jangki te teng ka chok kasap ba kidan patang shul ayo bre pat kidu jikerman no na ka bladon khonakti ndai na ka leng tengah pa ka ying pa pen chlori lok ba jang tengah pen chlori ki gilong kmi ru ba haba kidan kasap ka talen mi shaba te kamu haba pi mi chapa kamu ni I ka talen jampi ba pinle nam ta ka state ba ka jala jungi ru ba ko we ndai bandu jikerman ndai man ong ta mangala yo khon de ngan nam le shu wi benta nei ka benta ka jampi haba pi don ka sap le be ka tu sap ya chikma klang ba mar haba kut hi ki long kemi hi bon la ka purom ka nam jong ka jala hi jungi ba ko we